Bro, teh sesin pan ngapne subhai pi iwe hakane ka channel ka junga ka ba ai kerteng John official 96 teh hakane ka por ka ba khndia de mentang ko ban hika ya pi ya ka we ka jing roi ba pila komen ku bre sibon ya ka jing komen jong pi don ki bala komen kam tam itu perlo ki ba la komen ya kane ka jing roi bat hakane por nga ko ban respon la ne ko ban hikaya kane ka jing roi ka ba pila komen ki komen box jong ka YouTube channel ka jonga te ngako apa ni kaya pi menta ya kane ka jingrai Sacrament bakut tam ka duan ne ka jingrai bangi syat pendon kam hakapor bangi pidiang ka Sacrament bakut tam jong ka duan te kane ka jingrai ka long ka ba don kam hado kata-kata bat ka long ro ka jingrai ka ba sutanat bat ka ba long ro ka ba don kam sisa ka jim jungi we pe weแต่งำเป็นสแลมชูยาพีแต่กุมในหิงอันนี้กายหน่อยกันในกระจิงร้อยแต่สับเป็ดฮัดดูบักกุดนางบักพินเทียบนามาหากันในวิดีโอจงงานมันตากับบักขันเดียดเองกว่ามันนี้กายพีน่าดูsedangฮัดดูกุดกีบักพินเต็มกันในกระจิงร้อยบัด step by step มันนี้กายพีนางมาพินละมันเต็มกันในกระจิงร้อยก็ลองกระจิงร้อยกับบากำดัดทานเรก็ลองกระจิงร้อยกับบักสุกบัดบารอกงีละบันเต็มบารอกนางงีละบันเต็มกันในกระจิงร้อยแต่วันเสาร์บาTharai ki don ki sau chane satai la ne ki jing sawa chane satai mo namar bang ka jing bangsa ka de hakna surak ta amda yo porthan bang hikai la ne namar pun kam tai por rewat la kata rong persiang kan bala bat hikai api namata ka jing mentoy jong pi hi bat namata ka jing mentoy ka jong haru hi kumjo kumle sibo ne ka jing ai mesem bat ka jing ki idea ba pila ai yang abangan nang ya sakmat wala pleng ka jing duna bat ka jing bunkam kajonga malakas ngite kumne hi ko bani kaya pi kumno pinte me kane kajing rai mo te kane kajing rai pila bantem le unu ki hindre ka common ki lane kata lane uta uki ba ki pajba ki la ban rai bat ki ba pi pajba ki la ban rai kelum kadai ya kane kajing rai pila bantem ha uki si te shaman jom hakata katupik akwa ni kai pi lada pitem jing roi na ukisi ki ba pi de banyat bat ki kita ki raw jong ukisi te menta hakana ko ri bet lada pitem jing roi ha ukisi pi de banyat jo si pe usi major a minor f major uji major uji pila bantem ne pila ro bantem ne kaju hi Ray la rapitem F angne pat ka kamso ke pi man tem kum tu nomor ba nang ne pila bat F kum tu pin tan sunne shane bet mo dengan hikaya pi kum no pin bat di usi mo kum no pin bat di ukisi mo bet ne step step hikaya pi kum no pin bat di ukisi ban bat di ukisi pila ban tem ne bet ne ni ningkong pide bantep ya ini kiti yo ni kiti bahaya ngikuti baning utam mo ti kemutam ti kine kor kiti baning kong ba ar balai basau tengi kindang baning kong ba ar balai basau ken namar une upenan kam saden tengi kindang ba syakmat te kumta kumno pin badi usi ben ngani kaya pi mo haka fred ke baning kong une ben haka fred ke baning kong ya kine ngikot ki fred baning kong ba ar balai basau kumta terten lane ki ying mo te hakane ka ukti ubaning kong haka fred ke baning kong mo ken mau ban ba di usi pi de ban kamtami kitu ke bidang sedang hikaya kane te ban ba di usi kemut ukti ubaning kong haka fred ke baning kong ben kemtu te siam au string nomor ar lane uksai nomor ar ngin kau lang ne lane ngin ken na jrong shop na po sa jrong mo we ar lai sau san ru tingin bad ha ka fred ka baning ukti baning kong ngin bad ha ka fred ka baning kong ha uksai ba ar te ukti ba ar pan pe ukti ba ar pan ha ka fred ka ba ar hi nre tentu we ar lai sau ngin bad ha uksai ba sau ha fred ka ba ar ukti ba ar ha uksai ba sau ta ukti ba lai pan haka fred ka balai pej mene haka fred ka balai he uksai pat basan we ar lai sausan kumtu baik kumtu
kasau ka ding ta ka de masuk tanat te kumno pin bat ya u A minor pat baju u A minor pat kumno pin bat ka kti ka baning kong kum tu mo kti ka ban kong ha ka fret ka baning kong hi henre ha uksai ba ar te ukti ba ar pat ha ka fret ka ba ar henre ha uksai ba sau ukti balai pat ha ka fret ka ba ar hi henre ha uksai balai itu tu ngalai kaya pi te menta ka rau te menta pat ka kumno pin bat ya u f pe u f pat yo ne kuti paning kong pi la ban pen be ha ka pen be kum tu pen be sa jrong ha ka fret ka ba ning kong hi la ne ha ka jing paning kong pen be kum tu te ukti ba ar pat pin bat ha uksai u ba lai pe kum tu ukti ba ar pat ha uksai nomor lai ha ka jing ka ba ar nane ka fret ka ba ar te ukti nomor lai pat ha ka fret ka ba lai hi ha uksai nomor san te ukti ba sau pat une baredo in bat ha ka fret ka ba lai hi re ha u string nomor sau baik tu te pila ka basuk ke pi ban hikai menta kumno hintip ya uji pat pila bat ya uf kumne em te ino no ya kane ka sijing hangne pintan ha ka fret ka ba pim pendon kam ngim de men pendon kam ha ka fret ka ba sau ndrengin jom ha ka fret ka basan intan kum tu ha basan uta ula de uji baik kini arteli kibar ridu pin bat ha ukti nomor ha ka fret ka basan kumba pibat f hangne em chutan kum tu ken jom sijing baik kum tu peni sejan baik jom tu vup kum tu ha ka fret ka basan talo de u G major F major ino ne kane kajing jom kum tu nane pila ban bat kum ne ro kalong dai ka ba kham su ke pi na ba pila bat uf kam ne tan kum tu ke wan kum tu te ku kitu ke de ki rau jong u ki si te menta kumno te me kane ka jing rai bat kumno ka biting jong kane ka jing rai ka biting hi le kum tu pe ka biting ka long tu kalong kum tu pe ka biting kalong ka basuk te pe menta par ka jing roi ngan pen i pi kumno pen tem mo pe kata sin bangi bam yu re u f mo ha pu wan bi hau si uji lane la bangi dia kane kakuri pila ban bar kumnero ndai ka ba kham su tanat pila ban la da pila ban tem kumne ka kham su tanat api ni pep na jo mi atra kalong kum tu pe an hi kai beng api sa sin kham suki khnam pila ban tem mo pe nau si lada phi hakane ka video em lada phim penon kam ya u A minor ro ka biang pe thank you major ki penon kam ro kata sin bangi bam lane phi lada phi penon kam de u A minor ro ka biang pe ngan pen ia pi menta kumno penon kam u A minor bat kumno lada pim penon kam u A minor ro ka biang te ngan pen i bro arteli mo na pe menta ngam penon kam A minor mo ngach pen i kata sin bangi bam yu ne uku bagi dia kane kakuri
karim tu te ladangi penon kami E minor par kolom nai kata sindangi kamu bani dia kani kadumi ni pena ya Lara pi penon kami E minor ro hang nai pin penon kam tang chi sin hi pe kum tu pe kata sindangi babu ne Hace kam pin jom ho FM pin bat no yu E minor nang kum tu hi pe kata sindangi babu ne bani dia kani kadumi ni pena ya jingga jomi apa Baik, kalau engkau masuk ke kata-kata te Entah dari U scale jong U C. Baik, U scale jong C. Tahu dari scale jong C. Baik, betul. Itu dari scale jong C. Akan kepor kebak niat engkau menput no akan ke jini kai ke bamenta te sai komen namenta kiwe kijing hikai kena bangala bantep bat dadang adon kapor ngala ban hikai ngala ban respon ki komen ki jong pi kublai sibon ke jing ai mesem bat ya ki jing ai jing mur ke jong piman la kapor wat la kasional ke jong kalong ke bedang ret do kata-kata ke bedang dunah do kata-kata bat ki sau lane ki sur ki ba ngai hikai ro kampat biang mereka kadang dunah adu kata-kata kane kedai ketangga jing senang namar ba ngamdon kata ka jaka bangan record ya ka jing ruai lane ngamdon kata ka jaka ka biang bangan hikai bantem ringa syu hikai kat bangat siam kat bangat don hakano ka jaka ro kubli sibun nam takini ki barot te sadang ya support nai kersian kenang bangan la ban hikai kampun ki hikai gitar kasi gitar kamtam ki jing ruai gospel nang ne sakmat kubli sibun bye bye have a nice day